Kakun Trap National Awakening Movement haga step jangka sepotri ukala lingkot arja arpusan kalau pelat pajba ya ketop ki kular nak bentak election MDC Shakasi Hills Autonomous District Council kaban selong haga arpoi tri urempang arja arpusan. Ya kani ketop bakat santali kimat kular la pelat pajba hapelau State Central Library hakmat umat bayang kimot dur ki kelawat yakun lat lot kata utirat sing ukiang nang ba padupatugan sangma. Nakimat kular baper ka khnam kala penpau bakan dawa pendu ya ke notification house nam kat khandai spa prapuar ka ba ai bor ban register khando bat ka sarkar jilla bat day ban penpai ya ka bor shaka council. Uba Thomas Pasa working president ula ongru bakadang don kambha ban penbet ya ka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Act araja arpuai nomor kumba kelong ka act kampat long ka baklan ban register gi khando katkum ka para 3 jong ka 6 schedule ka khando ka hapo ka jengpe jengkmi jong ka district council bat baro hing ngiju akan daki babor ki dong ilam ki ong ba ka hok long trai halor ka khando sia hering ngi ba ka sarkar jela hau khat khandai spa prabuar kapan wanra ya ka ke notification bat ko ong ba dei ban register no ya ki khando ki siap apo ka apo di office bat ka sarkar jela bat nakaliang ka jongi ngisim ba ka ni gede ka jingkun kai ladi kata ka jingkni no ya ka bor jong ka district council hak ba dei bat ka khando ka siap dan kalian ke jongi ini saja kan ni badai ban register no yang kendau siap hapo ka district council kenang ban ngintip nadu hangno hadok hangno kita put usam jong ka district council godan kenang bakanum dan tan kini ka je kini put nesa ngi i bahaba ka sarkar jela kaya keren ni ka jingia tengku put kamta me hapo block 1 block 2 ni bala late city spot block 1 block 2 ngitip ba kajia kini lani kajia kajia kaput ha blok 1 blok 2 kamli bat ka sarkar asam hani kadai bat ka Karbi Anglong Autonomous Council kata kadai kajing sisa tapi let seti seboi kaput ro kitu inong yalam sirong sukin ya thu e katai na kata kadang ngi snyo ba kalong ba kerpang ba kadai ka district council ka bodon ni ka bor kat tunggal sijuli ban pet ya ka jing ki kendong siap ki bedah pokok samjong ka council hi na kaliang ka jomi ngirai puli tu ka land act juga district council ka badang susian hi bat ngilap kam dalong mandatory han pi mentaki pajba kilap register siapa DC la register apa district council te ban register buru arjaka ka along bai ki ban benyo pajba pada man kadon ka fee ba fiap siap te na kaliang ka jomi ngilalap lu ya ka act juga district council ba ki long ki khongwen parat khandian menta kinong seksyon la ki kwa vel register hapo ka council ka igalanti kyap sim so ka kot NOC na ka sino nata pada hab sim ka dulir penskam na ka hima kyap rai kini maro dan kira semua council bat ngilap ba lembak kini gi stages ki ba ki bagi haban yan kadang ka corruption bana pila pipeh ni council ka na buat parking ya ka jaka ka bahapo 1,000 square feet ka bai kasnong kala mensim tang san sebat tengka lani si hajar tengka kehima kala mensim tang ar hajar tengka ma bat ka dis council kan sim kata ka bai registration bat ka ba hetam ka pisa ka ba ka council kala mensim kum kata ka bai registration kam dei ka bakhiatan hadu kata Henry ngitip ya ke Syaba ki babon ki sinong ki hima ki ra kim ya katkum ni ka dor balabot di council kia la ka jong hi ahima ka sim man ka square feet kata tengah square feet kuar ki sinong duk dan banyak dala ka jong sinong tingi iba kam dan tan ka jing ya baik ya nanti lani kata ka baruan ra kata ka sistem kemawang ni pensuk di ba namar ba ka huru-hura ba kani register ka dis council ki stages ki bon ki babon ki pa yung no bahab register po di office tang silim TV ladam ka khamsuk te ya kani ngasudai ba ngi happy ban sim baik ba ban pendu ya kan notifikasi ka kena apa kuat jong ka jela sarkar jela bat ban register ki kendau baik hapo ka dis council baik ban long mandatory baik kenapa nginum dot ki kendau siap kinum suntut sakwi pada ki jela dari syakwi pada kibri ki bala syamana mantiet jaka hang ni kat kungka lanton sarak hadu ki kendak sedem ki bala dam wat ki bang ru ki mi itu ya ka got na po dis council
haba ki don ki bukwa benseng business ne ki bu dekat caka ka puta ki mortgage ma ban yo ya kalon ki bank ki babon ru ki mitu tang mo ong ne ya kan ni kan land act juga dis council ngi haban pen baik cemai ya kan ni hak tak lendi bukan long pensuk yo pai ba bat haka bar pada ban pentikna bagin pendek pensa ya ka kendau siap ko mo ngamane kan long ka bakla ba pin ong register hang tur ulang te menta arja ka pun register ka pun kelumari pai ba bat lesi ka jingbu record ita kendau siap kan long ka bakla pada Hakabia day pagajing Iser not scheduled tribe. Uba Thomas Ulakro bakani ka kam kadi jonga council jonga sarkar jala lingba ka office deputy commissioner. Kajing semua jonga siksiru. Kadai baniada ya kajing long kerpang jongki pai dulu. Nenek tagi ki tribes ban ong ang dia pok jala jongi ma. Kadai ngila alap la bun kligi senam bentang. Baki don ki ba pendon bakala ya kane kategori sirul tribe. Ki long chua ki jong kamen chua ki kamau ba ya ka sirul tribe certificate la juain na kaliang jong ka district council dei na kaliang jong ka state government na ta ka daong I na do ba ka simti ka state government ban ai ki sirul tribe kamtam mendali ka online ki bun ba ki jing bun pej benya haba chua ba ka DC office ne ka sarkar kan ai ki sirul tribe ka bawan ra mane ka jing turmur lari ka jing pendan kampakla ya kata ka sirul tribe kategori dekani gadi ka ke bana kaliang jongi ngila ya sat ngila pej benya ba balangi boy satisfied council kan penting kenapa kan ka bor ban ai kan ka sernot riulom dari ka surut certificate kan 15 yang siapa ka des council nang bakan don kata ka jik burking ke biang ba ha swa bangin ai ka surut certificate sia ki ba apply iso tu kan kaliang jong ka council ka don kan ban hapsim saya kasih tribe certificate ini ngio iba kam darlong than hadu kata-kata ke ba burking nomor lagi ya coba kan ka notification khat nai spa ni pusat jong ka Ministry of Tribal Affairs kidan si bun bagi kendon kibal akho ang to baki taki issuing authority kibanan kita ki badon ni ka bor man ai ka sulul tribe kiban bot renti bat hak tu ka khat nai spa ni pusat la thoru balada lam baki dan ki bor kiba ai ka sulul tribe certificate klaim da bisar dia di ban pensitom nya ki ngila don ni kini ki dokumen ki jongi ki ba klan ki ba biang ba ki bangal ngila ban ya sai ban ki bor ba de ban peti kenapa ka sulul tribe arwan do sangi Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka shop plus f menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.